Sementara ngalawan rabi yang sepi ya new video kaba important babat kaba don kam bayang iban tip kum gi kreator iba pendon kam ya ke YouTube channel naik benta ban kamai pisa. Degas kumba pi ina do ke thumbnail bat ke kertang jong ne ke video ngangit pilas ngatu ba. Ya ka ai ke jengmut ke banga kwa ban batai pi ke ne ke video om lele tong ni pe ya ke ne ke jengmut ke ba don kam bayang i. Gas kumbanga ong pi ha man like video nga kerman skam ba pinam e kelat hidai ban subscribe yang neng tegas hana ngane tu epi haka 10,000 view ki video jongi ki bangi upload apo YouTube katno ka YouTube ka ai pisai yangi kinong upload baru kinong upload video apo YouTube hadin bangila da ban monetize ka YouTube channel jong ki YouTube ki ai pisai yangi na ki subscriber hadin bangila yo silak subscriber channel ka kau daki award but sambil kumba pi ki silver button ki cool button ki diamond button kita ki dai ki basong ha ka subscriber lana ha ki jingbun jong ki subscriber te ha ki jing kamai jong ipat ka wantang na ki viewer na kino ho ki don kum ki sponsorship ki subscription ki page comment te ya kita ki lai laga jong han rai ka bangi yo ban kamai man ka por lana every time lana lifetime na ka video ka bangi upload baru ki video hapo ka YouTube jongi ka day na ki viewer te hang na ngane tu ye pi tang ka wai ka video lada pi reach lana lada pi bun view tang ka wai ka video he hi ka jeng yo lada pi bun view baru ki video ro he hi ka jeng yo ka jeng mut hang ne baru ki video jongi ka chim na ka wai video sun view example na ka wai video in real view na ka wai video chispa view kum ta ter han rai ka nyau ya ka wai video ru lana ya ki total video ru te hang na ngan batai pi 10,000 view ki ba haki video jonge kinong upload apo YouTube katno ke YouTube ka ai pisa yange dengan review hane step by step ya ke jing sisa guys tong ini pe ya gene ka ai ke channel kategori jong pi upload ki ai ki judge video hang na pen tu te hana ngani tu epi nengkong kadai ke kategori ki don bun ki benta ki ba ke YouTube ke provide hane but hana ngani tu epi ke kategori lene ka nice but ke approx CPM before YouTube got te tongin YouTube tongan YouTube epi hane step by step ya gane ka ending jong pi hadin bala pendep ya ga ta na ga benta ka 10,000 view. Tangan itu ipiana guys kum ki finance investing lena ki business ki ba peni ya ki video sapang ki benta ban le investment lena kita ki finance business ban le business bunjaj kum ya kita ki video ka YouTube ka kot kum ka kategori ka ba katang finance investing business kita ki jaj video ka YouTube ka ai kum ba $10 kapisa kumbasi 1000 view. Te hang na ngan itu ipi ki teach video pat ki teach video kum ladapi batai sepang ki up example kum no ban use YouTube lana kum no ban pendon kam Facebook lana kum no ban pendon kam WhatsApp kum ta ken kita ki dai ki teach up ki batai sepang ki up lana ki software kum ye kita pat ki video ka YouTube ka ipisa yang ginong endi lar ha ka 1000 view. Te ki education pat ke education ki badai baik ki sosial mo ki sosial example kum na ban kamai na po Facebook kum na ban kamai na po YouTube kum ba manga batai pe hagna ki senal practical gro kum ye ki ne ki video ki ba nga batai pe pat ngi yo kum ba $10 1000 view te hang na ngan poi bat sega we bat ka bentam kata kadagam ka how to install kata ka how to install example da pi review kum ki unboxing pitit ki wireless mic lena kita ki mobile phone pi review mo ki unboxing ki ong ki kum kita lena example da pitit ki smartphone kum ya kita ki jaj video ka YouTube ka ai kum ba $10 ha 1000 view dengan itu implementa saga finance pat kata kum ki hell kita ki healthy ki ba batai sepangga jingko jingke example pisnga tu sepangga jingko jingke kum no ban sum kum no ban pengkhuja usnyu kum no ban sajkor kum no ban brut teach kum ta tir ma ta ka dau ngan itu ipi ki how to sorry kita ki hell ta ya kita ki jai video ka YouTube ka ipisa $10 ha 1000 view ta kum ki kimming bat ki kimming ki badai don ki bale free fire PUBG gino ki kimming tang badai ki kimming kada gari kum ya kita bat ka YouTube ka ipisa $10 ha 1000 view